Ka jingwanrah nam u Doktor Gordon Mervyn Rngat lyngba ka kam kaba u trei mynta la bun bun snem ka long ka burom ïa ka jylla hadien ka jingïoh pdiang ïa ka khusnam kaba kyrpang kaba la tip The Paul Harrison Award na ka Christian Medical College ha u snem 2022, ka la pynlong ïa kawei na ki dorbar shnong ban pynkup burom ïa u. Ïa kane ka program pynkup burom ïa une u doktor la pynlong da ka dorbar shnong Laban ha ka 25 tarik u Jymmang 2024 ha ka jingwan ïashim bynta lang Doktor F V Kharshiing kum kongsan ha ryngkat ka jingïadon lang u rangbah shnong ka Laban u Bah Edward L Kharwanniang, ka president ka seng Treilang Kynthei ka Kong Wanda Shisha Mylliem Ngap, ki nongïalam shnong nalor kiwei kiwei. Haba ai jingkren ha kane ka jingïalang ka Kong Wanda Shisha Mylliem Ngap ka la ong ba ha ka jingïohi jong ka u Doktor Gordon u dei hok ban ïoh ïa kane ka award namar ka jingtrei shitom jong u mynta la bun snem. Nalor kata ka la ong ruh ba ka jingïoh jong u ïa kane ka award kan long kum ka nuksa na ka bynta kiwei pat kiba don ha kane ka kam ban trei kham bha shuh shuh ïa ka kam. Katno ka long ka jingkmen, katno ka long ka burom ïa ka shnong. Ngi ruh para nongshong shnong katno ngi sngewtynnat haba ngi tip ba i ïoh ïa kane ka award, i nongshong shnong jong ngi, we took pride in sharing ba ngin leit ïathuh ïa kiwei pat ruh ba i Doktor Rngat i ïoh ïa kane ka award. Namar balei ngi sngew kumba i dei i briew la jong namar i don ha ka shnong ka jong ngi. Te nga ai khublei ïa ka shnong ruh kaba la shim ïa kane ka kabu ban pynlong ïa kane mynta ka sngi. Te kumba ngi sngewthuh na katu ka jingpule ïa kane ka citation, la sngewthuh ba ïa kane ka award la ai i da ka CMC Vellore. Bad ka dei ka award kaba, you know, kaba ki ai na ka bynta ka jingaiti lut ka jong i, na ka bynta ka dedication ka jong i, na ka bynta ka commitment ka jong i ha ka kam kaba i trei bad kumjuh ruh ym dei tang ha ka kam hapoh hospital, hynrei ha kajuh ka rukom ruh sha ka imlang sahlang kaba i im. Te I have no doubt ba kane ka jingaiti lut ka jong phi, Doktor Rngat, your dedication, nangta ka jingnoh synñiang ka jong phi, you know, it did not go unnoticed. It did not go unnoticed. Ha, phi ïoh ïa kane ka award ruh dei namar ba ki don kiba peit ngor ïa ka jingtrei ka jong phi. Ki don kiba ïohi ïa ka jingtrei shitom ka jong phi. Te kaei kaba nga sngewdei ban ong ha kane ka por ba teng teng kum ki samla kiba don hangne, kum kiba ïatrei ki kam la jong la jong kiba ngi trei, sngewdei ngi sngewthait, ngi sngewjrem ba ngin ïatrei namar ba sngew kumba ban shu leit sha jingtrei, ban shu pyndep tang ka kam ban wan noh. Hynrei a little contribution matters. You know, ki briew ki ïohi ïa kata ka jingtrei shitom. Te don ba peit ïa kata ka jingtrei shitom jong ngi, lada ngi ïoh ïa kata ka award, ngim ïoh ruh. Namar i Doktor Rngat, I have no doubt ba i khlem trei ba in ïoh ïa kane ka award, no. Bad i aiti lut ïa lade baroh ïa lade ha kane ka kam. Ka dei kata ka jingaiti lut jong i kaba pynlong ïa i ba i deserve ïa kane ka award. Ka jingnoh synñiang ka jong phi ban kyntiew ïa ka health service delivery to medical practitioner. Ka contribution jong i sha ka healthcare system ka long shisha ka jingkyrkhu bad ka jingmyntoi ïa ngi baroh. Kum u Chief Medical Officer jong ka Nazareth Hospital, hooid i la trei ha, i la serve ha bun bun ki jaka, kum kato kaba ngi la ïoh ban ïohsngew mynne. Te kum ha kaba ïadei hangne ha ri jong ngi pat de, la serve hapoh Jowai Presbyterian Hospital. Shane, nangta ruh kum u Chief Medical Officer jong ka Nazareth Hospital, bun bun snem mynta. Ha ka jingtrei jong i hangtei, ka jingdon jong i hapoh Nazareth, la wanrah shibun ki jingkylla ha ka jingtrei kam jong katei ka hospital. Bad i la lam khmat ruh ban leh ïa ka minimally invasive gasless laparoscopic surgery. Ka Nazareth Hospital ha ka jingïalam jong i ka la ai jingïarap shikatdei eh, khamtam ha ka por COVID pandemic. Bad ka long kawei na ki private hospital kaba la ai jingkyrshan bad met bad mynsiem bad kaba la kloi ban ïatreilang bad ka health department jong ka state. Khublei shibun sir ïa phi. Ïa ka nuksa jong phi ba phi pyni ïa ngi bad ïa ka jingtrei minot met bad mynsiem ban shakri hok ha baroh ki liang. Nga ai khublei ruh ïa phi ïa kane ka jingïoh pdiang burom bad ai U Trai Kynrad un theh ïa ki jingkyrkhu halor jong phi, i kong ruh kumjuh, ki khun ki kti, ka ïing ka sem jong phi. Bad ba un dang ai ïa phi shibun tylli ki snem ryngkat bad ka met kaba koit kaba khiah. Sam ban song ki naik kiba kren sha ka skham jong nga, hynrei na ka bynta jong ka shnong ka thaw, ngin ïa kit ïa ba kata long. Dang don ba ithuh, dang don ba ithaw ruh, ngi leh ka kam kaba ngi leh. Ha la ka jong ka bynta, ha la ka jong ka jinglah, iwei iwei ngi ïa don la ka jong ka sam, la ka jong ka jinglah ban pyndep. Lada ngi leh uta, la ka long ha ka balang ngi don, ngi don, kano kano jingngeit ba ngi don, la ka long ka shnong ka thaw. Trei la ka bor kaba ngi lah. Ka pynpaw, ba don iwei iwei don ba tip ïa kata. Hynrei ba pynpaw ne ruh trei baroh ki ri, ïa mano mano ba trei ha la ka jong ka sap, ha la ka jong ka jinglah, bad da ka bor baroh. Te kumta nga dap ka dohnud nga leit phai. Nga wan kylli ka la ïa em mynta nga leit phai bad kiba bun, bad ki ïa ki bun. Te ngam lah rah shuh baroh sien rah. Khublei shibun ïa ki jingïaid jong phi. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.